Kumba ju leh man la ka snem, ka Khasi Students Union ha ka Sithohdiang jong ka taïew ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem sngi ïap kaba 191 jong u Paiem Tirot Sing Syiem, da kaba pynlong ïa ka jingïalang ha u Mot Sahnam jong u Tirot Sing Syiem uba don ha madan Ïewrynghep ha ka nongbah Shillong. Haba kren ïa kane ka sngi, u President ka KSU u la ong ba ban kynmaw kane ka sngi kam dei ban kut tang ha kaba buh syntiew, hynrei ka dei ka por ban puson la ka jaitbynriew ka long ne em kaba ïeng ha ka hok u Tirot Sing uba la ïap ban ïada ïa ka ri. Halor ka jingthmu ka sorkar ban mynjur ïa ka resolution pyrshah ïa ka jingtih bad ka jingkhlong ïa u marpoh khyndew uranium na ka thaiñ Domiasiat bad ki shnong ba marjan, u Raymond Kharjana u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh, hynrei u la pynkynmaw ba tang ka resolution kam pat lah ban ïada lada ym don ka jingtih bniah balei ki riewpawkhmat ka jylla ki la sdang ban thied jaka bad balei la pynwandur ïa ki surok thymmai sha kine ki thaiñ ba don une u marpoh khyndew. Ka seng kan ïai pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam ïa ka jingma kaba ap bad kan ym shah ïa kino kino ki bor ban pyndem bad shet kylla ïa ka ri namar ka jingmyntoi shimet. U Raymond Kharjana u la maham ïa ki mynder ri ba kim dei ban ïalehkai ïa kane ka mat, namar ka dei ka mat kaba ïahap bad ka im ka ïap jong ka jaitbynriew Khasi kaba dei ka jaitbynriew rit paid, kaba don hapdeng ka jingshong syier, ïoh ka jah noh na ka pyrthei lada ym don ka jingïada kaba skhem. U la kyntu ïa ka sorkar ban shim khia mardor namar haduh mynta kam pat don kano kano ka aiñ kaba lah ban teh lakam ïa ka jingwan rung ki mynder ri, katba ka resolution jong ka ILP pat ka dang sah ha ka umdum. U la pynkut da ka jingong ba lada long kiba khawpud mynta, ka pateng kaban wan kan shong syier. Hynrei lada ki samla ki long kiba shlur bad kloi ban len ïalade na ka bynta ka ri, kata ka dei ka jingai sngewbha kaba paka tam ïa ki pateng kiban sa wan. Ka jingleh pyndon burom kam dei kaban shu kut tang ha ka jingbuh ïa u syntiew, hynrei ka dei ruh ka sngi ha kaba ngin phai dien bad ngin puson hato kum ka jaitbynriew ngi long mo kita kiba shong hok ban kam ïa ka nongkynti ba kine ki khlawait ki la ïeh noh shadien. Ka history ka batai ïa ngi kum ka jaitbynriew ba na kawei ka por sha kawei ka por ki riew ïaleh bad ki riew ba don ka jingkitkhlieh ïa la ka ri bad ka jaitbynriew ki ju ngop bad ki ju shah shet kylla noh ha kita ki kular jong ki myntoi shisngi. Ha kine ki khyndiat sngi ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor ha kaba ïadei bad ka jingthmu jong ka sorkar ban wanrah noh ïa kata ka resolution kum ka dak ban pyni ïa kata ka jingpyrshah jong ka jylla hi baroh kawei ïa ka jingthmu ban tih bad khlong ïa utei u marpoh khyndew nangtei na thaiñ Domiasiat bad ki jaka ba marjan. Hooid, na ka liang jong ka seng ngi sngew ban pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ïa kata ka rai jong ka sorkar. Hynrei nga sngew ruh ba ban ban pat hangne ba tang ka jingpass ïa kata ka resolution, kane ka jingïaid lynti ban ïakhun ïa ka jingtih ïa utei u marpoh khyndew kam dei shuh, kam dei kaba la kut. Hynrei na ka liang ka seng ngi nang ïai pyrshang, ngi nang ïai pynjanai bad ngi nang pynïai sngewthuh ïa baroh ki paradoh parasnam ïa ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kaba ïadei bad ka jingkhlong ïa utei u marpoh khyndew. Namar ka seng ka tip bad ïohi shai ïa kata ka jingthmu kaba sha lyndet. Namar ha ki khyndiat sngi, ki khyndiat taïew ba ka seng ka la sdang ban khlieh biang ïa kane ka mat, ka la shem ba kiba bun ki riewpawkhmat jong ka jylla ki la sdang ban hiar sha ki dong ki thaiñ ban pyntieng pynsmiej kot tympan ïa ki paradoh parasnam bad ban pyrshang ban sdang ban shim ban thied ïa ki jaka. Ïa kaba kum ka seng ngi tip shai ka jingthmu jong ka jingshim ïa kito ki jaka ha kato ka bynta. Hooid, ngi sngewthuh bad ngi i kumba ong mynne ba kata ka resolution kin sa pass. Hynrei kaba kongsan nga sngew ban ong hangne ba ka sorkar ka dei ruh ban pynlong ïa ka jingkti bniah ba balei kita ki riew shimet ki sdang ban shim ïa ki jaka ha kita ki thaiñ. Ngi la ïohsngew khana ruh shane shatai ba ka don ka jingthmu ban tih, ban pynwandur ïa kita ki surok na kiwei pat ki jaka kiban long pat ki jaka kiban poi sha ki thaiñ kiba don ïa uto u marpoh khyndew. Ka khubor kaba shai na ka liang ka seng, nga kwah ban ai sha baroh kito ki mynderi ba wat nym lehkai ïa kane ka mat. Namar kane ka mat ka dei ka mat ïa im ïa ïap jong uwei pa uwei para doh para snam jong ka jaitbynriew. U Paiem Tirot Sing u la ïap na ka bynta ban ïada ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Ki la don ha kine ki sngi kiba la phone, kiba la message, kiba la ong, ko Bah, to wan tuklar lang seh. Kane ka office ka jong ngi kam ai shuti, kane katei ka office kam ai shuti. Kum ka seng ngi ju long kiba la kloi ban mih ban pynthikna ba kita ki jaka trei lane ki jaka pule kin burom ïa kita ki sngi kyrpang jong ka jaitbynriew. Hynrei kawei ka jingkylli pat nga kwah ruh ban buh ïa la ki para doh para snam. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin tieng wat tang ba phin pep ïa ka jingtrei lane phin ïeng pyrshah ïa ki seniors ki jong phi lane ki baheh bahang ki jong phi ha kum kane ka sngi? Ba dei na kata ka daw ngan sa kylli mynne ba ong ba hato ngi long bit dor mo ïa kata ka nongkynti kaba u Paiem Tirot Sing u la ïeh na ka bynta jong ngi kiba mynta. Ka lawei kaba kumno ba ngin ai ïa ka pateng kaban sa wan? Namar ngi sngewthuh shai lada ngi long kiba khawpud mynta, mut ka jaitbynriew kaban sa, ka pateng kaban sa wan kan sa long ka pateng kaba shong ha ka shong syier shong ma. Hynrei lada ngi long kita ki samla kiba kloi, kiba shlur bad kiba kloi ban len lade na ka bynta ka jingïeng skhem bad jingïeng rasong jong ka ri bad ka jaitbynriew hi, nga tharai kata kan dei ka jingai sngewbha kaba paka tam kaba ngi lah ban ai sha ka pateng kaban sa wan. Te tang ine i kyntien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem ka KSU, khublei shihajar nguh.